Kaying Bishar Meghalaya High Court habasyong Bishar biang yaka PIL bala ujor da ukun jaimon amse hakasan tarik risau kalakan tho teng yaka National Highway Authority of India NHAI halor ga jing pulom ban pendep ya ka jong ka kamram kabala lam syaka jing jot rathai jong ka surok ba NH06 Hadin bala Bishar bnia ya kidur kidar ke bapen iya ke jisniu palatput jong ka surok ba NH6 kinong Bishar ki bakun thob yau Chief Justice Sanjeev Banerjee baru Justice B Bhattacharjee kilaong kani dalilei ke dei ka bomla ban pediang hakari ka bala syai bar ka long ka jingle rany ba ka ying Bishar kan ha ban pen mau ya ka tanar ba halor kum ka NHAI halor ka kamram bar ka jingkit kli ka badai ban shim Kumba ka long ki jaka balong riat ka jela ki long ki bashem shitom ha ka bagi jaka ki bapaji ki haban ap ya ki mar ki mata bar ki jindon kam ki bakongsan Henry ka jing pun poy ya ki mar ki mata ki la sha pentun namar ka jing sniu palat jong ka surong Khamtam haba khmi ya ka jing long jing man jong ka surok NH6 na jawai syarat ta cira ong ka ying Bishar da ka baban rap ru ba ka don ya ka jing kermen ba on sa pendep no ya ka jing maramon khnang ba ka ni ka surok na jawai syarat ta cira kan long ka babit na ka benta ka lei kawan jong ki kali hapo jong ne ubnai uban wan da ka ba hukum ba ka jing pentrei ka banne dei ban sedang no mardor kani ka kunhun kala ong omdon ki surok na highway hakari ki ban khamsniu ban ya ka balong kani ka lenter jong ka surok NH6 na jawai syarat ta cira